U Bah Banteidor Lyngdoh, MLA ka Mawkynrew Constituency, uba dei ruh ha kajuh ka por u Myntri ba dei peit ïa ka tnat Agriculture Support ka sorkar jylla, ha ka Sngi Thohdieng u la pyllait ïa ka skim Special Rural Work Programme, SRWP, 2019-2020 ha ka wad Kabar. Kane ka jingpyllait u Myntri ïa ka skim SRWP kaba long lyngba ka Mawkynrew C&RD Block ka la kot sha ka 47 lak 90 hajar. Ha ka wad kaba nyngkong u Myntri lyngba kane ka skim SRWP u la pyllait haduh kumba 55 lak 43 hajar. Ha ka jingïalang ba la lum ha ka Sngi Thohdieng, u MLA u la pyllait ïa ka skim ban tei ïa ka ïing skul ka Lumsaiñ SSA LP School Mawlali, ban thaw ïa ka ban um ha Ryngkon Tynroit, ka jingpynheh ïa ka surok CC Road ha Thangsning, ka jingshna ïa ka lynti ïaid kjat ha Mawleiñ, ka jingkieng ha Pingwait, nangta ka jingshna ïing skul ha Nongsohphi ha Laitkyrhong, ka jingshna ïa ki kamra skul RKMS ha Laitdingsai, ka jingpynbha ïa ka skul na ha Laitlum, ka jingshna ïa ka ïing skul Lamjingshai ha Wahshong Jongksha. Kino kiba ngi hap ban leh, bad kino kiba ngi donkam shisha. Bad kita ki dei kiba ngi ïa, bad kumba long mynta. Okay, okay. Ngi la lah ban pynkhreh biang ïa kane ka work order kaba ym duna ïa ka 50 60 lak total baroh mynta sngi ngi ïoh ban pyllait. Mynta kane ngi la dep pyllait 50 60 lak, mynta ngi pyllait biang sa katta na ka bynta ka overall development hapoh constituency. Ngi sngewkmen ba ngi lah ban ïatreilang bad phi da kaba ngi kyntiew ïa ki lynti shnong, ki footpath, ïa ki skul, ïa ki jingkieng ïaid kjat, ïa ki jaka sait jaiñ sait nem. Ta ki dei kiei kiei baroh kiba ngin wanrah shisha ïa ka development hapoh constituency. Hynrei nga shu kyrpad ïa phi pat tang kumne ba kane ka skim kaba ngi ai, nga kwah ban ong ïa phi, sngewbha pyntreikam ha ïa ka. Kata ka dei kaba nga kwah, nga kyrpad. Lada phi pyntreikam hok ïa ka, kan long shisha ka jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw ka jong phi bad ïa ka constituency. Khamtam nga kwah ban ong ïa phi, ha u snem 2018-19, ka skim nyngkong kaba nga pyllait ka dei kaei? Kaba nga bun nga ai sha ki skul. Namar nga kwah ban i ba ki institutional ba don hapoh ka constituency jong ngi kin bit ïa ki. Bad kaba ar kane ngi la ïa mix bad skul, bad footpath, bad jaka sait jaiñ, la mix lut. Bad kaba lai ngin sa peit biang kaei ba ngi donkam. Te hynrei nga shu kwah ba kum kane ka por kaba phin ïoh ïa kane ka work order, phin la ïoh ïa kane, sngewbha ban leit sha la shnong sha la thaw, pynbeit bad sdang ïa ka jingtrei, pyndep ha ka por kaba biang, kan dei shisha ka jingmyntoi. Ka SRWP ka skim kaba la dei lypa kaban ïarap shisha ïa phi, ki bym pat don pisa nga ong ïa phi, 50% kin ïoh lypa kin la leit sha block. To phi la suk, phi la ïoh lypa ba seng mut ba phin sdang ka jingtrei. Ka dei pat kumno ba phin pyndep ka jingtrei ha ka por ba biang ba phin ïoh lypa.